Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la ong ba ka mang tyngka kaba la bhah na ka bynta ki panchayat la pynkiew sha palat kumba 2 lak klur tyngka hadien u snem 2014, kaba hashwa ka long tang 70,000 klur tyngka. Haba ai jingkren sha ki paidbah ha Rewa, Madhya Pradesh ha ka sngi rakhe ïa ka National Panchayati Raj Day, u Modi u la ong ba ka sorkar ka ïaleh katba lah ban pynkhlaiñ ïa ka rukom treikam jong ka Panchayati Raj ha ka ri. U Myntri Rangbah Duh ka ri u la buh mawnongrim bad plie pyrda ruh ïa ki projek pynroi kiba palat kumba 17,000 klur tyngka. U la shim bynta ruh lyngba jong ka video ha ka program rung ïing thymmai jong ki 4,11,000 ngut ki nongïoh myntoi jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana. U Modi u la plie ruh ïa ka Integrated e-Gram Swaraj bad ka GeM portal na ka bynta ka jingai jingshakri ïa ki paidbah lyngba jong ki panchayat. Ka jingthmu jong kane ka projek ka long ban ïarap ïa ki panchayat ban pynïaid ïew ïa ki mar bad ki jingai jingshakri ka jong ki lyngba jong ka GeM. कैसे अपना काम कर पाती। 2014 में हमारी सरकार आने के बाद पंचायतों को मिलने वाला ये अनुदान 70,000 से बढ़ाकर 2 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा हो गया है।